kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas bat bidor. Ha kasipotrik uno pra arjar arpau. UMLA jong ka Maulai constituency uba proses di saukme ubadap de kajing sngokia ula hier shakas nong Maulai nong pedeng ban ai jing yarap de ki blanket ne ki neps ai sha ki long yeng ki badung ki badon kumba arspa ngut AA hakani kasngi layadon lang urang ba snong jong ka Maulai nong pedeng uba pi khongsit ki nong yalam jong ka seng long kme bat ki dekhot jong ka executive committee kasnong Maulai nong pedeng di ngusul keban bangilong kumni ke balong mata da jingker ku pada jing snai ke jong blai ila mat ha shibun ke jinge ak lockdown prabenai klem jam jinge sudah kata ka jingkhia ka di ke jonga nga di kupa jong kamolai konsi kalong kupa jong pi dengan tip hai ka duk ya ka suk ka jinjar ka jing stom ni ka duk hidan baro ka no stom ngatip dan gilong kami ke kenduk jong ba pai kumtu berkata ni sudi jihur hayo di dok ha hayo di dok siar hayo di jan skan hayo katu wong to ye persyang lebih kom ya kaban kersan biang saistin ban yo kalong ya kaban di ban thiet da ka jingeda ngin light na ke baro kalong ha ka bedi ba kan ke jingpang ka jing stom ka ba mangigila ya ka ba bangin yo wat ong ban na kan jingi bangi penbor dapen bor ong ideng mas ndai haperkhat haperai na galiang na jong jonga ongangan deng mas nam da jingko jikhya jonga jong i khon ti jonga i marjan marpa jonga kasnong kathau jonga jlahi barak wai ngin ko jikhya lingba ka long jong dwangi dengi ke mas blaus nam nga ngasko ba krismas jonga kanom biang da miyo kalong man ai skob hanam ta kiwe banang ni la perkhat hato ka krismas ngin ai do khau ngin ai ka jilon kam ka marba madi ngaso kata kam na ka Christmas kalong ban ais ngobha lahay ninu ibentay barit kalong kumgadak kajing pediang sobha ya kajing wan kajing long briu jung khon jung blay siya kani kapatay satang mala arfos ni second us number thamay bang dawai kerpang lada kalong gamon jung blay hakulus number thamay inyo ano ya kajing kot jing khya kababyang uni kona baras unduno na kapatay ka klam kanduno kapatay balas kita ha jilong briu ngejuong ka jingko jikhya kadega spa ba yong hell is well ka jingko jikhya kadega spa balas kita ki briu yong am ka spa ka lak tega lak ka pista tega pisa ka pisa ningkong ka jingko jikhya kalong baar haka jingwan jong ni menta covid-19 menta kadega khlam menta uni coronavirus ki briu skong thu baning kong ni shop don kami ke jingkot jikhya ngin le yu ke pisah ngin le yu ke spa ngin le yu jiran jingam baro ngin le yu kita baro klam ke jingkot jikhya kiriya pathai mani ke don ki briu ki bruspa habala wan ke de jinglong kumni ke bolong mata ki jiprkhat ngin le yu ke ni ke spa jonga ai shi ke bedok ai hi bijinjar ai ke bastom ai bakdo irap ki pathai ni so komen menakani ke lockdown kumtu Panwan cakmat pidalen waklang binora konggul skemlen paryong rilen